Iwani sembiang ryngkat lang batfi. Hagan gerensan jing syakri ktien jong oblay. Haleluya. Ublay udah naga daga jaga ngas ngongo banget tikna ba ublay udan. Haleluya. Bau ni ublay udah naga daga jaga ukurku kta utrei ke jim jongfi. Pitrang wisliang yo ublay suk ke batrangan ke basliang. Haleluya. On pendap yaki. Kekerdeng jong ke khubor. Kabangannya benta-menta kalong ka jingwanphai ryngkat ka jingkmen. La seng nong rem na ka jurai sam shispa arfun rio ka dekhat ka ban rio. Lau nang lek la ka jinglet udayam. Habau ra lem yo sembai unyo wan phai pat ha ka jingkmen. Uda ra lem ya lagi song ka ba. Kani ka jurai sam shispa arfun rio. Kaya tho ya kata ka jingwanphai pat jong ka jai ri Israel na ka ying jong ka jinglong brau. Buon na pring juki ki apkermen ki doai ki khmit linti lano kata kapor bau blay on pelait no eki na gaying jong jilong bra ka bakila sha ring bra shabar na ka jongri ki ang ki doai ki yam gelenyar ki apkermen ki khmit linti bau blay on pelait no bat men bau try ulapan pai no pat ya ka jing penwer ka seyon ngila long kum ki ba posnio anda kala orlong kani long kum ba posnio Longo ba posnio. Kerja ke jim jongki. Judon ki jingjaw ke jim jingyong nimpoi perkhat longo ba posnio. Longo ba posnio ba ha upai lang Israel kyong longo ba posnio kono ka jingkmen. Karon ka jingkmen bomla batai ha ka dono joki. Baka ba kala ja ke jim jongki. Ka bana pring jongki ki don. Ki bala kmilinti ki la angnor ki la trang. Baikin yawan pai par ha ba ka ja kyong longo ba posnio. Dan pring jongpi, haleluya, utrai, udah nak kata kalian ke jongpi, kita ke jingjaw ke banja ke jim jongpi, namal pingat pikirmen pidwai show utrai, haleluya ke jingjaw ke banja, kaban pelengok lengan ni pipinong long kumba pos ni ampoi berkat, bagan jaga ni ampoi berkat, banyo ikan ni ampoi berkat, bangan mat kum ni ampoi berkat, bangan yasem kum ni, haga jim jonga kin jaga jingjaw ke ampoi berkat, haleluya. Namar pinget how blay bishani how blay pisno how try what a pring right down joga jingim what a pring ki tape ki jor joga jingim what a pring jong lower ding joga tinjo kaba pia lenti pidan ke jinget pidan ke jingkerman pidan ke jingdwai how try dan ke jingja ke ban ja ke jim jobi kaba pimpoi perkhat satia hallelujah kaba pinong longgum ba posniu hallelujah ngadan rubanong na pring jongpi ki dan ke jing posniu ki jongpi ki ban urlong Kidan keding pos niu jongpi giban urlong. Hallelujah. Hallelujah. Ke jiui jengai ke ji ipau. Ke jongpi giban urlong. Hallelujah. Andukum ta'ala pendap ke sentur jengi de kabarki. Bariau thli jengi de kabarwai. Bariau thli jengi de kabarwai hangta ki laong ha preng ke jat ben reo. La pendap Eka sentur jongi de kabarhi, yo thuli jengi de kabarwai kirwaya ro yo blay kirki kemen namar bakala urlong, hallelujah. Kila lat na ka jilom rao, linter linti kirwaya ro yo blay de ka jingkemen. Banlay pai pat shalaga jongari, banlay pai pat shasayon, don ga jingrai, don ga jingkemen, don ga jero, hallelujah. Don na pring jongpi ga jalanti jongpi, hallelujah. Ka jingyam galaban sa shimit ga jingkemen kawan menstep, don jingrai tmai bo try, ukaban bo aga dono driban raya ro yo try, aga jia lenti jongpi, nang ni shaprang shakmat, namar ka ega bi dwai bi kmilinti bi ang yam, hallelujah. Pinyo wan pai pat de ga jingkemen pinyo ya ke jalan di ga badap de ga jingkemen ga jingrai jirai sam ga sopo ngalap sha slemo try ulas ngap ulas sha skorenga halo ulas senga ga ta ga tliu ba shirkhi na ga dober khabakti ula bo ke ga jango mosyang ubo jingrai tmai ga donor ga jonga bangan roya ro yo try shibun kin yu iya gata barkin roya ro kin aingo yo try e blay ga ban bo jingrai tmai ga donor ga jongpi ga jonga kajing rai juga dia ro kajing rai juga jing aingo namar balai jaki eke kabang yim shimla khmilanti eke ke ba pim shimla perkhat menno hallelujah don ru ke bana pi kajing pos new jompi ki urlong hallelujah try nga aingo hangta ki laong ha pring ki
ta ki jat ben reu utrai ulale ki ba crown nakabanta kini ki jat ben reu sodong ki yo i dei ma ki ba pla utrai ulale ki ba crown ki yo i ka kamba jong blai ki ka jing pla ka jong blai ka preng ki breu ka jong blai hallelujah yo i ki jat ben reu hallelujah ki breu ki ba shun ki ba kmilin ti ba pin jot pin yap tran pin long kum ni pin long kum tai kin yo i ka kamba ka jong try ka jim jompi ayu blale do try ti pin salingo hallelujah ramar pinget bi shania pikirmen bis no how try Brio sodong jongpi ki jat ben reu ki mar jamapa ki lok ki jor jongpi kin yo hi ka kamba ka jong utrai kin ong utrai ulale ki ba crown nakabanta kini namar pishania hoble pin yo hi ki kamba ka jong utrai hallelujah hallelujah but ki ong ru kini ki brio na ka jabro Israel utrai ulale ki ba crown yangi ki ong o ken utrai ulale ki ba crown niat kemen ken namar kata kadao hallelujah deitan ki bala ma ke jong blai ki ba don jing ruai ban ruai ro utrai deitan ki bala sus ba ke jong utrai ki dan ke jing ruai ban ruai ro utrai hallelujah Kibala suspa jong utrai kinwan pai pat ryngkat but ka jingkmen ongaktian jong utrai hallelujah isayala nong kabalai busan sa pulir khot beningkong terter ngan pulir khot basifauti kibala suspa jong utrai kinwan pai but kinwan lembar ke jingruai shaseyon ka jingkmen bamjukut kalong halor ki khli jongki kin yo ka jing siam soba ka jing kemen ka jing sngewsih ru bar ka jing ut kin petno dei tan ki bala suspa jong utrai kinang ban roya ro yo trai ki bampat simla suspa ki roi tan ke jing roi niam ki bala suspa jong utrai ki ka jing roi ban ya ro ban mani ban aingu yo trai ban shat ban lekmen hallelujah namar ke e ke bo ble ulale upen im upelat upen kia ukurku ya da ya lam hallelujah I try to pen pai no pat ya jing penwir jongi kum kita kiwa risate hallelujah hallelujah ka jing wan pai pat ne ka jing long bra ka jing penwir kilong kum kiwa risate ke ba jing pengat ke ba jing gerhu hallelujah kita kiba bet ka jingjaw ummat kin yo ot ka jingkmen don rusibon ki bedon sekari jongka julomara ki yam ki kang ki lenyar ki the ka donor ki jaw ummat lano try men pelat no but longkum ki nong bet ki ba bet yu sembai ki bet yu sembai juga jiyam ka jingdwai ba kita kiba bet ka jingjaw ummat kin yo ot ka jingkmen hallelujah minta ki yo wan pai pat Shalaying rabaga jingkmen la unang lej ka jinglej udayam haba ura lau sembai unyo awan paipat haka jingkmen urawa lamlem yala ki songkaba hallelujah ka jingwan pai ryngkat ka jingkmen ka jong utrai umdai ka jingkmen jong perthai kani ka jingwan paipat jong ka jetmen Israel ka ying joga joromrao kalong kum ka jing pos niu Kaja ke ba kmi lentim poi berkhat haki babun ru na preng jongki kadi ke jing pos niu kabla urlong dan ke ba ja ki bandang ja ke jim jongpi haki katu kani kalong kum ba pos niu haki katu kani kalong ka jing pos niu kabla wanja shisha nanta ke jing wan pai pat juga jibur sene ke regional ma kalong kum ki wa om ri sathi ba ajing tengen ajing seso refresh pen pengat hallelujah ubleu ka ban refreshment pen pangat fi de ka wa jaga jing treu men sema khoi hallelujah nanda gari ka juan pai pat na ka ying juga jurong brau kalong kum ka ayom juga jing ot karon ka celebration karon ka joy of harvest ka jing kemen juga jing ot kita ka babet ka jo umat kini wan pai pat ka jing kemen launang lek laga jilur yama bo ra lem sembai on yawan pai pat aga jing kemen udah walam lem ru yala kisong kaba kadon ka jingkmen jong ka jingot happy glab kermen ki bet ka jingjaw ummat pinyo od ka jingkmen hallelujah pinyo od ka jingkmen ka kthang ka jotra jisu ka pinwan pai pat
Ryngkat ka jingkmen ka jong utrai nga kerkhui pi hakardeng Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Utrai dum sibur utrai. Pinyo wan paipat ka jingkmen ryngkat ka jingkmen ka jing pok sni ke bla urlong kum ki wa gari sate ka jing tuat ka wa ka ban pen sai so ka ban pen tengen ka ban ai jing ja sliang ka jing jongfi. Hallelujah. Ha ka kardeng Jesus Christ nga kerkhui pi baro. Hallelujah. Ha ka kardeng Jesus Christ. Amen. Amen.